Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden ka Khnam uba Thomas Pasa habakran syakilat pathai khobor mentang sni kalai photarik nopra araja arpasau ulong baka julong ka rukom baka Khnam ka Pynsmai ki Kyrtong Jong ki Hakhmat ki Motdur Jong ki Khlawait ka jat benriu haman bawan ka Ilekshon namar ka jingale kamdei ka basuk kumta ka don kam bakin ki Khlawait kin persat mensim Khnang banyada ya ka jingmut Jong ki banyada ban penek pensa ban kentiu ya ka ka badai hok jong haneu trap jongi ya kini kikentian ubat Thomas ulakran hadian kejinglaj bu sentiu yu Motdur jong kyang nang ba Hakhmat Civil Hospital Shillong ban kan mau ke lungkhu sengiap ke shispa handu puar jong ni Khlawait kari bat kejat benrio kajing jimbeli ni na kajing karukomi na kaliang kaseng hawa bawan gini ki election ni ju Pynsmai ya ki Kyrtong gi jongi Hakhmat jong ki mot jong ki Khlawait jong kajat benrio nomor wakum ubrio hapa donor ngimla benrum ban bisari ubreu henry sisin ba ubreu law wan sa Khnam rekat jingkular ki ba klan tasyong ubreu pada ban kular Hakhmat gini ki Khlawait jo kajai ubreu jongi nomar kum banga kran mana ka jingale ka jongi kamdei ka basuk lesi tang da ka daladi kalau ka ba takadang idon kam ya ka jing yarap jong ki Khlawait bakin persat bensim ya ki Kyrtong di jong iru ki ban mi Hakhmat kanang bagi la ban pendap tang e gawe gajing temu ban yada ban pendap bensa ban kentiu ya ke badai hok jong hunyo trap jongi